Menteri rang badu ke Israel Benjamin Netanyahu ulapan pau patba ya ka nongrim ka baskem jong ka sarkar Israel halor ka jingedai bat ka Iran bat ka jingetrai lang bat ka United States. Ha jingkren patba jong Netanyahu ulaong ba ka jingedai hapdeng ka Israel bat ka Amerika kadang long ka baskem Henry baro artili kiri kilong ki balat luit banshim yala ki jong kirai katkum ka jingmentoi bat ka jingsingan jong laki patba. Ula banjur ba mau baru Presiden jong ka United States Donald Trump ki alam ya kiri ki balat luot bat ki badon yala ki jong ki jingkit kli Henry ki dang don ka jingya buram mar keliang. Hakajuk ko por Netanyahu ula keren ru ahlor ki kam shipai badang sudah penlong persya ya ke Iran. Ulang baki operation balatep kum ka operation Rising Lion bat ka operation Roaring Lion ki lalong ki pasaiso abha ha ka jingya kun persya ya ka program nuklear jong ka Iran. Katkum ka jingong jong kani ka day ka way na ka jingher thma sun bereng ke bahe tam ha ka history jong ka Israel. Ula kam bada ka jingerap bat ka jingitray lang jong ki bor sipai Amerika bun ki chaka ba day bat ka program nuclear jong ka Iran kilasha penjulor. Ula ong ru ba hadu arpo ngut ki start sayan ki padon benta ha ka program nuclear jong ka Iran kilasha penyap hakini ki jingther. Netanyahu lapin pau ba ka thong ka bakong santam jong ka Israel kalong ban khanglat ya ka Iran na ka jingdon ya ka atiar nuclear. Ulong ba ka nuclear weapon ha ka kti jong ka Iran kalong ka jingma om tang ya ka Israel Henry ya ka than Middle East bat ya ka bertai hi baro ka way. Kumta ulakular bakat ba mau udanglong menteri rang badu ka Iran kan umyo satya ya ka nuclear weapon wat ladadon kinu ki jingakut ni jingakren san pertai hapdeng kiri. Hakaway pat kabenta jong ka Jingiakrem Netanyahu lapin scam paki bor sipai Israel kindang yaidon hakibenta balabu kum ki security zones. Kini ki kintup ya kibenta ha Gaza, ha South Lebanon, bat ha Syria. Katkum ka jingong jong ka jingdon jong ki sipai hakini kithan kalong ka padon kam ha man yada ya kipat ba Israel na kinu ki jingma ki bala panmi na ki kenhun jingale ni ki kenhun le no. Ulaong baka jingsngan jong ki nongsong snong Israel kandang long ka bahakmat hakirai jong ka sarkar. Netanyahu lapan pauru ka jinget ba ka jingther badang sudep ban persya ya ka Iran kila ban kelalong ka benta ka bakongsan ha ka jingya kala jong ka than. Ulaong ba ka jingklot jong ka sarkar benta ka Iran kala ban plilat ya ka jingkala ha kalaway. Henry kinong pej bnia san pertai ki maham ba ka jinglong jingman ha Middle East ka danglong ka becerwit cerwat bat ba ki jingya keren san pertai bat ki jingya kan at hamadan ki dangla ban kala ha kanu ka por. Kat ba ka jingya kan at hapdeng ka Israel bat ka Iran kadang peteng banlong kamat ka pakongsan ha ka pertai ki pat ba menta ki dang ap khmi la ki jingakren bat ki sinjam san pertai kin la ban wanra e ka jingsuk ka bane ha ka than ni em.